Saungut kibriu kilangat ha kajing mensau jor na kajing bethei ki tendong rong lani spray kan hapo kawai kadukan bu tiarjat ha kathan kiting road ha kasni ublei ha kapor kumbashi baje no phai sni. Napdeng kini ki saungut arngut kidei kinong trei jong kani kadukan bu tiarjat bat arngut kiwei pat kidei ki badang shong hapo kawai kadukan khap shnyu kabadan markhap. Hadian kani kajingja mar na kalyang ki bor pulit na katanat bom squad haringkat kali penlebding kilawan poi mar dor sha kani kajaka bante lakam ya kajinglong jingman baro. Na kalyang USP ka East Khasi Hills uba Sylvester nong tinger ula ong ba kani kajing bethei kalawan ja na kitindong spray ki bakloi ban kemding ha kapor bakini kinong trei kidang penpat yaki haringkat kadi secret hapo kani kajaka kabakhapnya. Kumba kalong menta na kalyang ki pulit kilala bante lakam ya ka jinglong jingman baro.